की खबर का बातें से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kashnong rang thong kebadan Southwest Khasi Hills District lalong kashnong kebadan Boktam banyo ikam penroi lingba ke Sorkar Jela. Hakashitrik naitung arajar arpusan ubah hamlet sandokling ubulong nung aibuit jom menteri rang ba ke Jela. Haringkat ke jingdon lang jong Vice Chairman ke Meghalaya Government Construction Corporation ubah ket bor lang nongrem ubulong ru menteri jong kashnong rang thong kilabu yu mau nongrem na kebenta banchna ya ke surok hapo kashnong rang thong ya ke balamang lingba ke Chief Minister Special Development Fund jong usnam arajar arpusan kebakot apun riu lak tingka. Ringkat ke jingsa kilang jong Assistant Engineer jong ke mau kerwat CNRD Block baklan bor lang malingyang. Laya thoru bagashnong rang thong kan sayoru ika surok shnong na internal road kabakot lai closing ka AA. Bisbun bakit kilau nong shong shnong beri bostat bishempang beri bodon kejeng solem beri bodon kejeng kekli nan taka shnong taki borok kubai markini ki kam hani shnong phi kumde kesrok beri berpli manta ledam dei beri bodon kejeng snow kejeng kekli bak kejeng it ya kashnong nathai numlik makarpat shau chief minister bakit playo shemi gede gede clear ka bakharao kum nong lam de kashnong kum nong shakhnong bo e je nong shakhnong lej ban prisko chok chibstar ya gede gede don ka nama kani ka srok manta ba le ban pie baniya hak jipet juga ba mata shpang ka ga srok ka don ka mo kadan gede transit home hangni ka de ke yeng kaban yalamenti ya kilong kemie jongi shabe kali khatlung hatu ipsi kiwan ban rung ban shong shwa hatu gije telada kani ka srok kalong ke basmiyo daptar khoru kharam ka khti ka jabo tiwat ki buka banan no thagan kan pina ata tien mo nomor kambiang kali ka wan bakam juru ki blek ngam ko pi siru tanbo ka jing ata tien nam chong dari bakit kubrecibun kashim begre ka kam ka khraw ban pisko chau chim strategy ya ri nong shong shong barkawei pilong nong shong ki badan bok bakiyo ya chim star bawat lada umpari I ya kadika trusted home ya ri PSC hangni hindrei udei ubreu wasngap busha skor habadan manomono war ban pisko ya ki jige na karani kita margaru beri brio baikit ba ka kam bangai banya kisno kaleng habki thuega ngalai ban pesna hochi bersar usha skor usnam bat wai ka tika mon tika dia naigin yo hochi bersar bukum uni start wasan pan basaurit bat bodan kecil nam kejlajun miklejen hibro Tigilong nang shong ki badan bo ba pilong nang shong badan bo yo yaine ka project utas ni hamni arp san laktam banai kamni ka kam ka so MLAMDC kila banai mo ngrei bakit da ji sokhia ka kam ule bakarpa ado arp san lak niyo ya ka shong jong phi ka kam ka bakhra kam ka papilman toy nam tigilong shong shnong bagi scam kini kasro ke bagi PM tasni kan prinsip iki paiba ki bonan kam po PSC paiba bon bakai ka transit home bad ep ki nong shong shnong bo rang thong to sumar ya kani kasro mar kani hi kadai ka jongpi ka scheme bapyo bakip no chimer sarjungi kalong kalak nati na jongpi bapyo sumar dekstong jongpi sumar bhai ka pelong kasrok ka makhui ka bubang makani kan ora ka jum to na ta jopi kum kinong chong snong ka jingyai lengti haba ni yakon dan ni yale ya kaman penyo ya kiskim penroi penpar po snong bo thau kamdesya ka kam pasok ka kam ka ba ni hab ban len ya de haban len ya ka bor
Temrei nam ta jing biet jing biang jo kasnong ka thau kuma pui dang hakine ki khandiat banai bla dep ni dang yo e ka ban pli ya ka te ka compost jong ka community hall jo kasnong nang taru ya ka te ka returning wall ka bang la yo lang ba UMP ba kudu lo chief minister sa ni na sudah pli dang ni ki banai bla dep lang ba UMP jo ka Raja Sabha Dr. W. R. Karluki hakane ka step ngaka sa simpat ni yo ay ban sakhi ya jing pli ya kene ka CC pavement jo kan ke internal road lengba I Sir Hamlet Sondoling badai u advisor jo chief minister ina sukman do kata bangla yo ya kan ke lat ya ka ba gin yo I ban pli no ya kan ka jing train te haga jo ko poru sir rengkat berkejing tip lang jo barok ki ba nong song sno adap jing sukman hamtam ya ka sorkar apo jing lam Sir Konrad Sangmas atau Sultan Song kibal snap ya ka jing ut jing nam jonga ku menteri lam ta jong kasnong kowe ba nilai yo ru ya ka sanction ba ya ka tandaru da khot pas tanga tu kaning sa yo I ban preru ya ka surak ka ba connect ya ki ba bon ki jaka ki ba don kam apo jong kasnong ka thau ka ba ka amount jonga ka poi kum ba 8 crore khandai pu yo la ba ya ka neru sien ni I ban yo ban preino tikini ki jing ya lang ki jonga ko menteri jong kasnong rengkat ka jing trelang jong parok ki pa nong song ki balong ki nong ai men sem nong ai boy nong ai bor ki baju ai men sem ngaman nakapor sa kapor bat ngila ya ban urlong ya kane kalong nam ta jing halang jong parok ki pa nong song te kalong sha ka jing kemen ka kraw ba habang yo mat yo priang ki jing kerku ki ba wan la kalong la kitna sarkar nang na kino ki lat jingerap nam ta ka pit ka biang jong ki pa nong song From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.